Kapor Kabatesi TV Ka umdi basnyambat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Marwen Group of Industries kala penmi ya ko rupa ya ki umso ya uprek bat kiwe haka arpu iterik ukala lingkot arjar punreo kala plipat ba saya ka madan yele ka futsal haka sinong kinsi bangla harut ka surok ba National Highway 44E marpersha bat ka yengdor bar jong ka sinong kinsi bangla. Ya kani kamadan futsal bala jer kerteng da ka Happy Goal Futsal ka bahe kumbasan pui mitar la laipulai mitar la wan ban play pajba do MDC ka Paryong Mautorasan constituency uba Powell Soklet haka jedon lang usordar ka Kinsi Bangla uba S Warjeri ki khon jong uba wen bat ka yeng ka sem barok kawai ki nong trei bat kiwe ki bala shakhot songba ubawen ulai thu ba yau plang bala siang haganing madan lawanra nakari Vietnam bat udairu plang ubarem dor henrai nakabenta kin nongila kai futsal ya kador yele kai hakasikinta lapia hakilai benta kata Syihajar tingka nadu kapor riu bejim step hadu kapor khatar bejim minsi Khatsan spa tingka shikinta nadu kapor khatar bejim minsi hadu kapor riu beje janmiet bat Hajar tingka nadu kapor riu beje hadu kapor shipau bejim minmiet ki nongkran hakini ke sing kilapan pau ya ka jingsungu ya ki kam ki bakrau ki bau bawen bat ka Marwen Group of Industries kila wanra hapo kanchi bat hapo ka district hi barokawai kum ka karkhana shna umdi ka bapanmi ya ka umrupa ka karkhana shna umso ka karkhana shna prek bat kiwe bat kini ki kam ba ka Marwen Group of Industries kala seng kala ai kam ye ki babun ki khon samla ka dong ka than bat kala longru ka jingurkhu bat ka jingso sarong ya ka East and West Khasi Hills District Shushu ki nong peniat ka Happy Goal Futsal kila pintebru ba kila shna kerpang ya ka Instagram account ka ba ai kerteng Happy Goal Futsal nakabenta ki riu e-sport ban pensok yaki lada ki kwa ban wai madan bat nakabenta ki jingte bakhambania ki laru ban chu telefon hakini ki mobile number khandai phra riu lai phra not khandai phra sau bat phra nyo san not khandai iwei sau namla ban klub da phaidin khendiat shakhmat shagajing long jong pa jong ne ging ka baw blei lokar khu e doi nong ti nong ba wan kjat nang te na long det lum seni dang step lo poi seni su jan ha jing bar plin no lai poi kha bat i mei jong pi na be hang ni nga wan wai ti ban pu ti pan wan wai ti ngi don lai ngot saw ngot ngia wai kan ni ka pentorang ni ban thung pan te ngila im hakta por prapo tang kamar wei nim tibru tib nang shu la shada la pan pisau wan pej om plashna he pal takilang ngong khnang ban yo shibun ki pan ai he te manta pa kam don shu tu hi kala long dang wei kidai ki jingkar khu ki jong blai na kapor sha kapor bad habale gano ru subiang bai sulong bai te kat nung sno komen bat su tenat bani i ba kinong song sinong jongi kikiu ha nakapor sa kapor kalalong gijing karku ko kraw nagamanta ka umrupa ha baki nong song sinong hang ni omtang nang ni nakensi na weiru kilayo ya kabanwan belah ni kum kajing belah permanen nang ta ngiu i hakikam baro kibau trei baro ngi kinong trei kibabon la jan daki jan poy hajar tinggalong kajing kerku saya kadong katang kajung isini menta kajing bu ya kenika futsal hang ni ngala idon kambha nga ong ngan sawat kiriu hekpo kumanga bangin wan lekai hang ni khnang ba kan khamlong slim gamet kapat
cam sting ngan sawat parlok bagin manila kai lag no sin steyo kana ba namda he palat nga ka jing he jonga ngan ya tui pi ka jing khot ya ka kerteng jonga ba ka jing he lalong persa palat yang aki ong ba are pi ngaret nga he henrei kat ka ne ka jing he ka met ka jonga ka don chispa 10 kilo bat ka met ka bakot ka bakhia ka bom dan jing pang jing stom Dr. Sim habang apasek uang ngalat tray hang ni sene lakata ngam sem kamet ke babahakum ke jonga tengah ingo Malaysia te hagane ke por ke ne ke jing seng ke neru kan long ke jing kerku na ka mata ki kun samla ki banwan man sim mata hang ni kin like sibun na ki jing sniu kino ki kun samla ki ba ngam ban e ke sport kin like na ka bam gadi ki basniu ngangai is tu bai kata te namar kata kane ka jingpli kan long ka jingkar khu na ka banta ki babun ka jingkar khu ka jong blai ya kane ka long jing kala long sisa ka jingkar khu ya ki babun ha ka bai kam jam ha ka ba penyo ya ka kot ka khia kane ka jing sedang te ka ka ba ule kan man bha ki ong sup to bru ba perkhat nya snio trai ka kam ka jing i blai te ka no ka bale un man bha nga keren hang ne na ka banta ka nega ying ada sui kalau long ka jingkar khu ya ka balang ka jongi ha ka kutlat ha ka khim ka balang ha ka bangi kendo ngi ju pai khmat se i bat kidon ki be padru ka ban nam dajar ka tengru ki ba juarap borba ya ka balang bat ka balang ka krau bat kala nang roi kala ya seprang lemba kini ki atiar ba koridor ki jong play ki ba klem da khen klem da benut ha ba ka balang ka don kam ki long ki nong sai ki barat ba namar katang singo bagalong ke jingkar ku om tangnya ka emlang salang sinong atau henrei wat haduk ka balang ru namar katang singo ban kentui kini ki kun bakin singo tho bakine ki eke baro ki jing start ukpa kamdei ka ba usudan hi usyo hi rei ka de ka jing mon ublei ban kerkui bat bakin long ki kun ki ba tebru teblei ki ban i ban sekri ublei hapdeng jong ka jing dap yang kerhai Siusi banyu i haka perthai menta bapai keleng saudong juga perthai ki breu ki ba ki kemi ki pa ki duna ke jingalam ni ki kun saki kam ki ti ki dei ki kun ruspa ki ba di drok ki ba ngam haka kiat hau drok ndenga aingo yo blai la kane galong jing om don kumta ki dei ki nang sim mentalem haka kam ka bha ka miat ke snong ke thau kam tama ka balang mga bangalik keleng-keleng ciki snong ki ba kendong ki ong pide nai ba pu ngong dina kan si senu kata ka kan si yong ong kan si te ka rupa kan pi kan ka bran jo ka rupa kalara tang ya ka snong kan si rei ya kan ka ri ka jongi khle sibun ya bawan ba pilara ya kan ka borom jo ka snong kan si ba ya kan ka ri ka jongi barokoi kai ka bai Dr. Victor la ong menne bobi keren pediang bahkan ka futsal tang bahkan pelai ikisam la ka jongi baginya song sa kendong sa kancerat reka di kajing sisyahi ba kanyarap ingi bagin yo ya ka kot ka kya nang argot ki parlok ki bala sanpon rupus nam ka arta kita masuk ki sipang lapang lat boy hospital ni nadu bami kini ki futsal kilele kai fosam ta ki syak ki klan ba bar kida bu ka sigi ka bakar pangru kida pelur ki pisaban wayu to kamadan arsin sitayo kata kadai baki nyow burom ki khankor ya kajing kot kajing kya lembaga ni kajing la ka ke futsal yang anang mut pusai le futsal te kyong ba dan biathu bakan kata iki kejan mar ba kadika matan plastik ndrei kadai pat ke jaka ka bangin yo ka kot ka kya badin mata kadau wat MP jongiru Dr. Ki Sengkan ibu asin stayo bale la kai futsal kat kajing bun kam jong MP mo de plai por khnang bale kai futsal namar kai rap ya kamer banyo ka jingkot kajing kya te kanika Marwan Group of Industries tentang baka aikam ajamru ya kisamla ka pelai kisamla na kajindi ka basni hundre ka juga poru kawan ra ya pi ya ka jingkot ka jingkhia kata di ka bangi sotna de bangi pli ya ka ni ka happy goal futsal tingai khublai ya ka yeng ka sam jong ba wen ki khut ki ti ya puli ya ka history jong ka Tata Industries ya ka Reliance Industries kadi ka blastang da ki yeng ki sam handika kelalong pak karkhana ka banana tang hari india handrei ha ka pertai hi borokoi kadau kalong ba ka ta ka yeng kay trailang bat unong seng tengenge kijong iba abad i Dr. Victor bakini ki khun kijong pi kan tai bat chinrang
kin ai kati kaman kati kadiang ya kamarwen group of industries bahadian ba ibawen ina khlano dengan ka pertai nrai kan ka industries ka peran kanya ini kabang ya puli mata hakatata group of industries kata gadai kabangi kum kajat berdeu khasi ngi kwa ba hakajat berdeu khasi ka jongi ki babun kadau nomor bangi siya sistem teng ngi kini no ya bisni no kay ka bahumen ula bansang upara bomla bansang ubisni no sehingga ngai baka ai ka lenti ka bai bawan ila lam ila pralenti ye phi ki khon bat yang i baro kinok song kalau ka example ka bahatam yang i ba kum ka jat beriu ila balong iwan ikam ibarit kembala batai de i tumasan warji mene bawen wan kemnong sujai mana ba perkhat bat bang ila banseng kan i ke industries isnang na ibarit yang i poi bat cakap bahaya kita borok kedai marketing trasitom kejing yasha bar kamtam kejing don kat kejing ublai habang itrai ya kanu ke kam matkadau kan ka pon ngai kejing kerku kedo ya ka marwing group of industries ya kan ka happy cool futsal ru bakan long sisa kata ka lat ka lenti ya ki babun amtang bakin tibet kejing la kai kejong ki hinrai ngenya yo ya kamet ka bakai ke bakia tengangai bakan ka badan futsal neru kalau kejeng kerku, yaki kon samla kejongi, yaki samla kejongi, samla kan thairu ki babur, wat iki officer ni DC office ru, mentah kele hiar sedi, cepokan si banyak kai forsa. Kita kadai ka jengyar kejeng trekam, habang itrai yaki kam kejongi. Tengah ikbay sa sisien, ya iba SD belum marwen, ya iba abad nongsi, ya Dr. Victor, bagi kon baro, ki biya trai sistem, kan thai bar cenrang, ikongru, ibrong kejeng kersan, ya kejing kasabat ngi baro, ki betul kan kepor. Nisngau sorong mana kena kesenong ke jongi dah pilih keleng mentah ki babuan senong kesenong kenci ki akran ya kakhwai ya kan ka khalai lusep sengulak rai teng ten he bakom kata kapor pat kami ini ka khubor ka babaha lengba ka jingdan jang ka marwan group of industries ka omrupa kalara ya ka boram ka jingi man fimenne kena ka fosa baik we ki kam ki ba ka marwan group of industries kana sedang nang ni syakman kana long sisa ka jeng kerku yang hilang baro kana ka jikar khuru ya kari pakajat beliau jongi kani ka marweng group of industries kala penmi katto katne ki mat trekam plane ki taki kam ki bangi dei ban yai lenti hagane ka perthei lagalong ka khai pateng lagalong ka imlang salang lagalong kum kane ka madan kam da dei than hagata ka jing ngi perkhat kata ke jingyo rei ngi perkhat kumbala ong girang ba menta na banta ka koit ka khia na du contation rang menta ki briu kim lekchu ban le jale kai bol hamadan he namar ba ka he bat kalong ka ba rei kini ki madan ret kumne ikan theiru ngasngau ki bon ki bawan le kai na banta ka jingko jingkhia kishan rang ro ki bala song tha ki madan he ki wan yale kai banyo ye ka jingko jingkhia ngaro ngan sa yale kai ha ka ne ka madan te khuble shibun ye phi ki bayadon hangne kine ki batrei bat ka ne ka marweng group of industries ka umrupa bat ki batrei construction katto karne kane ka marweng group of industries ka dei kum ka brandem ka jongi ngila penmi hangne kum nangkong kadai ka marweng construction kala penkha ya ka marweng group of industries ka marweng construction ka yaj besi kam construction baro surok teying teysem sanalanti sanasankin baro reka ne ka marweng group of industries ka yaj besi ki small industries kiban aikam ya pi kiban aikam yangi kiban aikam yang ngaro ngaya don lang bat kinong tre hapo ka marweng group of industries bat ha ka marweng construction kata ka de ka plan ka jonga ba play ula suthit haki jingim ka jonga bat haki kam ki jam baro ngibit ngibiang ngisau tenak kumba kila keren ki rurong ba ngibit ngibiang ba play udon lem dorangkat ha ka met ka jonga kumnung yalam bat ha ka met jong ki khon ki kti ka ying ka sem baro
te namar kata ka daw bangila ban yai ban tei kum ya kine ki jing tei bat ngin sanang tei biang ngin se kendo biang le se la chem snem ladang ila dep ka wei ka plan bang nginang pen kre menta kata kalong ban sna menta ya une bilor ngisna hang tei re ya une bilor barit ngim patla ban sna menta ngala pen kre ya kata ka plan kita ki mesin ban sna ya une sembai jong bilor ngin sna hino angne namar ngi thet daki bon bun trok hakaste yo te mentang ngin sna hino hang te ngila pen kre cha cha kata kam kataru ka bahapa ka Marweng Group of Industries kacusul tenat yang ban ong Marweng namar ngadi jaj Marweng ngaklem ong nong Seed Group namar ngadi nong seng ngan pen syai pi kalong ai bakane ka kerteng kanne hadin pahadin ba gin kan mau Marweng de mano nong Seed te kala don hagijing nrei Marweng de mano na kata ka daw nga bu Marweng Group bat Marweng Construction kani ka construction ro ladang ngala sange mantri kam ha kani ka construction kamut ki khun ki tikin beteng kani ka construction banyai thep tendar banyai pankam naga sarkar banyai trei kam nrei banyai trei ka babha ommi ka basnu kani Marweng Group ro ngin nang thau nagawai ka por kumbalong manta sabon ngila penmi uprek ngila penmi ulitsi ngila penmi kaklat betul kum bitor balong bitor bapai no bitor plastik ngila penmi kanir baro ki hapa ka Marweng Group bakajing don kam jong ki pajba uneo betul udei ka nuksa ban ong ba unam penjot ya kamariang mdai mga isupan mi kai ngina don da ki da kanongrem une bator ba mi habatisi malagas ni ban ya dai ya kamariang nomor ki plastik ki penjot ya kamariang ten rei ha ka wei ka por kan sawan biang to ka por ka ba menhendai ngi badang kena mensua ngila lecim dawai na mai rang ngim juyo betor plastik ngiyo baik no betor bahe kitong nang to kisaay how betor barit uta uday betor balong kumne menta kila bun baja gitu nrei kimi da ki plastik tenga kwa ban penwan biang kata kepur ka ba mensua kata kala bandai kisnam nyo po ar nyo po wei nyo po hapo bang ile chim da wai na mairang njukan mau kiwan ba ki betor kiba he arpo letar kadawai tambah tong baik nang to kito ki doktor ay berkoi ubawan sim jambe kanu jing sitom kamlong menta mi ki doktor ya une betor ubah pai ne don kanu ki jing penjot juga meriang naduk mentai pada menta dengan ai kubleiro namar ba kayeng gasem kaya trelang bat kine ki arteli ki benta Marweng Group bat Marweng Construction kikon kikti baro kia trei lang hangne kim dadon kam than kata ka kam sorkar bat like no tang kine ki arngot ki doktor kunjongate kine lesekin trei lage jongga klinik re like nang ta baro ki don hakine ki artli ki group Marweng Construction bat Marweng Marweng Group of Industries namta ka industries te kine ki benta ki ba laseng kinlong ka nongrim na benta ka laway jong ka ying jongi bat ka jeng kersan jong pi kom kinong trei baya trei lang bat ngi kamut kata ka de ka baha ka miat bat ka de ka jing im jong pi ka jing im jonga ka jing im jongi baro namar balai ba ki briu baro lese la ban ong ba kimla ban le kum manga ngan sarong no kandiat nrei ai ba ki tei ban ya chapa menta ki bun ba ki small industries ki ba ngai tei ban penmi hakane ka jala ka jongi dang bun ba ki industries ki wan wat ngin ai scheme ya pi kumta
kata menta ki skim ki bun ba menta ngadang apply ro but hangta hakita ki skim ki don saka subsidi menta ka don ta skim ban ai ram lane ban ai seng ya ki industries but ai ka subsidi san 4% lane people lot chilak kamu san 4,000 kan ai ka sarkar kum kata phimyatre hangnopat phimyatre lanopat kane ka central scheme dai ka state scheme kawan da central ngadang apply ya kata na banta kine ki khon te halor kine ki nongrim ngila ban seng ya ki industries ngaman suaro ngaseng da ka barit thapur bang seng nang kong kine ka ngasu perkhat la perkhat bakan ya ngasu perkhat ngalaya jaga ri India hangne ha ri jongi hangne ha jala jongi mut banong dang don tang iwei te nga perkhat ban seng ban habakum tang bilor kum nong inum la ngide ban la bat ngalale bat kalaya bat kalakiyo dang sedang ni penmi tang arspa senduk haka cisni hadu prabaje kamut hadu prabaje mit tang arspa alane arspa sanpo mentangi penmi nyo hajar pra hajar kendai hajar katun haka cisni kane ka jing im kalong kamdei tang mata jonga kibawan thit nang to ki lady ki yonong badang sedang mencoba kiwan tit tang da imartiban lane i sumo menta kita kiba supply kila yo kali thamai ar lai tali don bayo gawe don bayo ar don bayo lai kumta ter ka jingkamai jong kiru ka don ka jingkamai jong iru ka don ka jingim jong phiru ka don namar ngile ngisna ye kene ka ha kata ka standard ka bayadei bat ka ministry na ka sarkar India ladangi sina bakala ban sina ngila ban sya khang tala kamdei ka basuk hindre ngate nga butbe ya ka ka babatha nomor kitei ki scientist ki bala lab ban sina kumta ka ban penbiang ya ka met ka phat manswa ki bilor dawai ki gel ayure ki ban double air ki bon ba kamra menta kamra jongi haying nadu bala sina ne ka kam don shu kadawai double air kam don shu namar ngi di be chi ka kum haying ni penbiang be tela duna palat la ban don ngamla ban ong ba kam don shu rei menswa ki bilor ki sudah pergi almari mentate teng wei arbanai lai banai ramyo isu kane kade kadawai ka bandi kamla ban long bang itong ya kade ka nang ne nyindi jaj baka jengor re hapo jong kato ka don sibun ki jingpang sibun ba tena kata kadaw kane ka ka bangila sina kade ka babahatam bat hangne habang isna kane madanro ngisna da kata ka standard ngan suong ya phi kane ka kine ki plastik basyang hangne kum kisnyo kum ki plang kidon bonjai ki batat ki bakham tat ki bakham rem khandiat bakham rem kane ngalasim da ka ba rem tam ka ba bhatam kamut bakanam de ban kta ya ki breu lada ki lejele kai hang to tang daga kejat sudah klam jutiru kam de ban kata ngila sim ye kata namar ba ngamkwa ban bu ye kitiar kiba artatin hagano kano kam ngamkwa ngaban bu ladangan thit jala de ka jutiru ngade ban thit da kata matswa nga thit juti kasma thong chitang singiro sibit dan loy to syong wat kibru kasma nga tawat kasma kita kide ki jajuti hadin ngarla kamdon pisa khendiat nga thit no da ka bakham ba kam smashu manswa da berkat de ka kejat re kam de ka kejat ka de juti ka pan sma chutip phi bat menta kine ki juti ba phong ro kila rong ha kata ka BIS ki juti ki ba malu mala phin phong bat kan kta ha ka jabing bon ki juti ki ba wan na China ki ba chusu madai mata kito kin kta haba fitit juti phide ban tip ya kanong rim ka don em kata ka ISI
ladam don ISI kata gamlong bat ladakan sema mendai bakan sema da sema da kemut ndai kada kata hajabing ka kiu ha how donut ka kiu khulai ka kiu hajabing da poi hajabing lele ki bro ki big te kum kita ki juti wat namti kane kala don ngaya keren bersentis ko bawan ban cek ki kane ka ka jongi wong mentangan hable cek ha selong ka don wei karkhana su juti yo ya ka juti phin le cek kum ba cek ka wong hoit mentah cek kiklat ro kiklat steel kiklat bilor gila rong mentah dang mentah chisnem gila rong ha kata kan ministry baki dei ban cek mula aban chu pendon kam kelumar tang ba pisu ibang lane su i bhabriu ya ka juti lane kumta kamla ban lom te ke don kam ga jing pendet penbiang na ki start sayan ki balalap ya kane te ngi ki ba khamduna ngin chu shimbet ba kadai kai Ke board ka Marvin Group of Industries angkat ka dia si khilang jong nong sang je kan ke industries ki khun ke ye ka sam bat ni ki pat ba nong chnong jong ni ka than ma kam tam ye ta ke jing ka thu jong lei ngap ni ye ka ni ka happy goal fasal ma kan nong ka madan kan nong kan pung ba ki khun samla chuna bat kan thai ki ri rong ba ki yo bi na kai bat kilomet ban yo ka met ka pa ki One, two, three.